Kini ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phi de meri no ngti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jung ka khubor mta ka step. Yakran Menteri Rangbado Kari Narendra Modi bat bon mot ki nongelam jong kiri ke perthai ha ka jingnet ke jong usha kari Amerika. Khot jingilang bekerpang sembut Menteri Rangba ke Meghalaya ba asnya bhalang dhar banyakran halor ke jingthmu penhe bat penbha ya ka kat lingsun ha umroi. Yakendo ekran Menteri Rangba ke Sikkim Uprim Singh Tamang Gole bat u Presiden jong All India Football Federation AIFF ukalian chobe ban penklan ya ke jinglia kai football ha ka te ke jela. Ki khobor ki bapnia. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ulai keren kam hala ke jong ke benta begini ngilam jong kiri ke perthai kenthop ru bat Menteri Rangbado ke Nepal UKP Sharma Oli lembat u Presiden Kari Palestine Mahmud Abbas da hakba kile keren halor bon ba ki kam penyetre lang haki benta ba pher Modi lapun ke mau biang ya kita nongelam halor ke jingkersan jo ke India ya ki nong Palestine. Modi udon mentaha New York ha ka jinglit ke balai sngi jong u sha kari Amerika ba ulai kendo ekran be ki nongelam jong kiri ke perthai men ke sngi ki belawan na ka benta ka dorbar UN General Assembly. Haka keruak khobor jong Modi ling baka social media ulo ong baka jingi de preng ke India baka Nepal ke long ke baklan bat ki khmit lenti ban nang penklan shosho ya kani ke jingi de paralong. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ong baka spas nem ke baap huai ke di ke spas nem ke baklan ya ke bojing start technology bat na markata ke long ke berenkam man penya biang lang markat jo ya kani ke jing start ke bathamai bat ke ikhtiar jong ke sinchar pajba na ke benta ke bha ke miat jong ki pajba. Menteri Rangbado ulo ong ya kani ke por bo ya kren bat ki nongelam Rangba jong ki karkhana technology ha New York ya ke bala penyat da ke Massachusetts Institute of Technology MIT School of Engineering. Modi la benrap susu da ke ba ong ba ke technology ke ba klemdan ya ke ikhtiar jong ke sinchar pajba ka penni ya shibun ki jing e bat ke India ke dai ke takri ke badan ni ki sap ki pong ba ke jing start jing shampang kadon ya ka sinchar pajba ba kunjuru ya ka yau ka babiang ha ka jingkren ju lo ong ba uyo i ki start shampang ha ka technology kum kita ki bala ya lenti ringkat bat ki bai trelang ha ka lenti shakroi ka par na ka benta ka India ka baklan ulapan pau ka jing scam ba ka jing trelang apdengi tech company jong ka India bat Amerika kan long ka benta trekam ka bakong san bha ban pen bhai ki jing e ki babon ha shitluk perthai. Usembut Menteri Rangba ke Meghalaya basnia bhalang dhar ula khot jingilang bekerpang bagi nomi khmat na ke Airport Authority of India EAI min ke sngi banyak keren hanor ke jing themuan penbha pen he e ka kat lingsun ha umroi ya ke jingilang la penong ha ka kamra jingilang jong ka kat lingsun ha umroi kibila poi sha ketika jingilang ki kenthop yu MLA ketika than udaman bah lamare u Chief Secretary ba DP Walang u Deputy Commissioner ke Boy District u Abhilash Baranwal u Regional Executive Director ka EAI u M Raja Kishore u Director ka Umroi Airport u Rajiv Ranjan bat kiwei ha ka jingkren jugo hadin jong jingilang usembut Menteri Rangba ulapan sngo bahaswa banyach khamat ba ka jingthmu habban yo shwa ye ki jing pichai na ka sarkar India hano ki kindon trikam ki pher ulapan sngo ru ya ka mon bajwat ba ka sarkar jila ka don ban penhe ya ka kat lingsun ha umroi ka sarkar India kala pentip bala ai sab khandai na ka shispa ki Ayushman card shaki kinthai na ka nyau khandai kilor ngut kinong sha sumar ki hospital kumbar lai point riu iwetli ki lak ki card Ayushman lapanan kam da ki kinthai ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ABPMJAY scheme ka thmuan penyo jingra pisa na ka benta ka koi ka khia barman ai san nak tingka shi yeng ha ka shisnam na ka benta ka jing sumar ye ki jing pang ki bakham jur nalor jogani ki jilla ba ki union territories ki lapan yar sho ye ka te ka scheme da ka bakar shani ki we ki jing sep na ka sarkar jilla ki ka ABPMJ scheme kala kan thup lang ye ki nong tre asha ki aganwadi bat ki wei bikin yo gi jing toy kat kum ka jing don kam
Koordinator juga Mission Coordinator SSA Nongston Block kala penong ka program IGH kay ka basisngi da ka papanig jimut kerpang halor ka Unified District Information System for Education UDIS marka School Development Management System SDMS na ka bantay ki school ba per ki bahap hapo ketika belong. Ia ka program IGH kay la penong ha mau kelam nong pendeng dorbar hall ha ka bala wanra lang ha ka wai kerensan ye kinong punya school bar kinoi kay na barok ki school ki badon ha ketika than. Kajing temu ka bakongsan ka longman penklan ya ka jing tip jing song thu ka bakamha syapang ka UDIS bar ka SDMS ki belang ki jing nangkam bakongsan ha ka jing lom ya barok ki jing tip ki bamnya ban penbet penbiang ya ki school. Kini ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Menteri Rama ka Sikkim Prim Singh Tamang Golay ulay kendo banyakran bat President jangka All India Football Federation EIFF ukalian chobe minning kasingi ha Kolkata banaji kay pentibit iki kena ilakai football ha kate ke jela habreng ke jingi kran ban gantiu ya ke jingi ilakai football ha Sikkim kilami shibon ke jingmun ki banyarap play kambon kalat ban gantiu kinung ilakai football jong kate ke jela. Menteri Rangba ulapan sengawi ke benta terekam jongki football club ban pentibit iki kena nadu dang lung kerta kenang bakajela kan nak ban penmi ki klori lekai haki por ki banuan. Ucobe ula ai ke jingi ro ya ke jing persang jong ke Sikkim ban kentewi ke jingi lekai football. Bola pen pau ya ke jing sengawhun ya ki lat terekam baka sorkar jela ke lashim ha ke ni ke liang. Ucobe ula penting kenaru baka AIFF kan aya barok ke jing kersan ban kentew ya ke football ha Sikkim. Komisi Bentana ka program manajmo ikanong po constituency barok away UMLA ba Miralbons e malet ka shnong tham minnin kasngi ha ka jing kindo bikinong shnong kila pen sngaw ho MLA ya ki jing e ki baki kindo bat kila ai jing modru ya u habon kiliang uba Miralbons e mula pen benaya ka jing bha kam ka ba mar ar lak tingkaya artli ki jatkur bantai artli ki yeng ken show mar ha po jong ka scheme SRWP na ka bantau snem arjar arpulai arhajar rapusau ha ka jing kren ju la banjur halor ka jingin kam ban penne pensa ba pen bahasa show ya ka larity bar ki jingai e umin barim ula penseluru ya kinong song barok ban sngau sorong ya la ka jong ka thamai bar ki ki belabu da kilong shwa manshwa. Ka United Democratic Party UDP nongpo a circle klapan benaya ka kerteng jong ba balajit rani ubari MDC jong ka nongpo constituency bon long kurtong jong ka UDP ha ka MDC election ka banwan ya ka nila pen benah ka jingilang pajba ka bla penong minhin ka singi ha parsi ha nongpo kibla don lang ha ka jingilang ki kentu ya MLA ka nongpo ba Miralbons in MDC ba president jong ka UDP nongpo a circle ba MDC jong ka nongpo but President jong ka UDP nong po a circle uba Andreas Sinkli lambat kiwi kinong kitkam barkum juru kinong kersan jong ka UDP. Ka Northeast Center for Technology Application and Reach Nectar dangshan kalapan nong ka program IGH hikay ka bukerpang na kamantaki nong hikay halor ka Science, Technology, Engineering, Mathematics, STEM. Ya ka program na penlong ha St. Edmunds College Shillong berkumasis pa angot EA kino hikay ni school kiba pero ka sor Shillong ba nakap sor rukumjo kilawan ni simta ha katika program la aji hikay halor ki lat klinti ba kerukom hikay STEM ka penyo berkumu kawan rai ke jing sautunan na kabantaki kena school haba pendon ka meka kapenduru ika jing sau per ha pringki kena school ha sor bat ha ki jaka nong kendong. Min kasni ka perthai barok away ka rakhe ke International Day of Sign Languages lani ka lat ai jing tip ding ba ki jing ai dak dakakti ya ki brio ki bamla pan ya snow kadi ka si ban pan snow sha ki pat ba ya ka hok jing ki brio ki ba kulut ba ki we ki ba pandan kam da ka ni ka sign language de ki miren ngot ki brio ka leng ka perthai ki pandan kam da ka sign language kum ka thamme ai jing tim Katkum ka jing snguthu jang ka United Nations ka sign language ka day ka jing ay dak ka bapura ka baya pher na kikitian ki ba migran. Ha ka bay day ba ka ni ka sngi Menteri Rangba ka Meghalaya o konat ki sangma ha ka karu ako bor jang uling ba ka social media uloong ba ka day ka ba jarjar henre ka ba yar ka jing snguthu. Kato ka ni ka kubor ka lakot ba ka lawan shpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabaji nginya so ba ka Delhi Station na ka banta ka kubor ha ka katian Hindi ban penbo da ka kubor ha ka katian pareng ha ka por pra katsan minin. Kani ka day ka Akashvani Shillong sngobaban amantai ki kubor na Delhi.